Yero itrai ngi aingo yu trai hakani ka por ka bamenta sa chi sen ngi yo banwan ya ka banwan ra ya ki chinghikai na kaktin ke jongblai baringi priang so bharo ya pi we hakani ka por ka bamenta ki ba ya pet ken bat ngi nget pinyo mat ya ka jingger khu hot ngi so benyau hakani ka sngi bai paso bantai imdal bat ngi hakani ka por ka bamenta han ringi aingo pat yo blai bai pasto fair bat kumjuru I sardon idon lang hakani ka por menta hot wat ngi so benyau ro wat I pastorang ro ba imla bandan hakani ka por haranganget ba kani ka jingkai hakani ka singi kan long ka jingker khu ya pi we ki nong sngap bat ki nong pet hakani ka por menta hakani ka singi kwa ban ye poi hakani ka benta bangin ye pet chapang ki kun samla haki long yeng ken namar hakini ki por ki ba menta ngi yo I shisha ba bon ba ki kimi ki pa ki ut ki linear ki yam ki sonsi nam taki kun samla jong ki haki yeng ken namar belai haka por dangret kila ailot yaki ya ka jingnang ka jing start ke ka bakidon kam ipen ki penbiang lot hare onda ba kila sedang ban he ki dalai poi he ki taki katsnem ki yo I ka don ka jingkala ban hakani ka singa aingur on taki ni ki arngut be don lang malamar ki bakidang samla kin batai khambha mo syafang ki samla ta hakani ka por shak ni kan sedang shonai sardon mo in lamprang hakani ka por ya kani ka topik ken Keblish bur pastor bawa kali ka topik ngala banong ka ba sultanat mau banya keren banya thermal ni ngi bala banong bala ban ai sembo perkhat dem ma hapdeng jengi baro wa ngi arngut ba pastor dang samla ma pastor pila songka hari la juang pat mo ya kata ma ki khamtep shwa ki ngala banong ki khamtep khambha ki de ki bla ya ling ba sha te ma ngala banong kita ki long shwa ma tenget ban yangi klam experience bah ma pi ma pastor pan batai ya kata ka jinglong samla han re ngiru gila poi sha kata karta ngala badong ba ngila juya ling ba kata ka jinglong samla bat kadi ka por ka ba best tam do ka por ka ba songtonat bangi yo ban experience ki babon ha ka jingem ga jongi ha kata ka jinglong samla ngala badong ba kadan sibun ki jingtep bangi yo sibun kata ka bajuang ke curiosity te bakwa ban tip te mo haba yo I ki jingja haka imlang salang lani haka jing puli ko putih habangi I ba mo haka jaka puli bingi let mahana jaka trei ba ga kidan baki ba mio bandit puli ba kisio bandit belaro kajudan ke curiosity lani kata ka jing ku atip ka jing em mo kum samla sya ingin let mo lani kum ka samla sya ingin let kajudan bihi kata ka jing sngo mo haka tu kopor namar ba haba pet sya ka yeng ka sam kimi pa kila kemilanti namar belasam la ong bet la di bandan ke jingkit kli ma katahi ke bawan betel ada bandan ke jingkit kli kan mau ha kapor badangret mo imei pa la ne ki mo banayeng da penbiang lupa te ki uniform masa sedang tu ke jinglong blak hi samla hai tu ipor la ong bet di ban penbiang hi ke uniform ro penbiang hi mo ta ka juti la ne mo ban jit rutin hi no la de ka mo la sha thap no ita I jingkit kli te dala poi sha kata ka jinglong samla ka blak kham samla ba kita kerta da poi tu ki por am sedang banwan hi automatically am kelas sedang banwan kita ka jingkit kli te ban kra kot ru hap tip hi la ne ka kam ingam sam hap tip hi ka jingthia apan bet hi ti kata ngi I ba ka jinglong samla am ngayu I bet ka de kapor ba kom ki brio ngi di banshim ban sedang banshim ya kata ka jingkit kli ka jingkem te lada ha kapor samla am lada ngemnang banshim ka jingkit kli andala rang ba am kumot kita ubrio unum seiso lono re numpoi hiru syakata katong hakata ka jikim ke jumot kan sudan bitang ka jing babi sudah markidan ka tuk ani kirang ba ma pastor bangalayo I ka jingkem ma ba pakila emsuk pelat ma kata ka jinglong samla ka jongki ma na yeng ki kimbi ki pa kila pensuk lo na dong sodong ade dal apoi ta ka jinglong ba kilong khulung sai te kimla ara banshim ni ta ka jingkit kli na kata responsibilities anda kila rang ba ro te ngai I kan ka jinglong samla am ka de kata ka por ka bakmen bingi yo mani kendu iki perlok ngiyo I ka kata ka perthei te kalong kumno kalong kata ka por bengilen sibon ba ka jingem ka de haka por badang samla kan Pisngo kumno pastor fair lo tong kata Right 5 star sa sadon kumjo ango ifir kumjo pet nga po menta ang ublesia ba bokumboy samla ngala bandar kat lang fi ba siya mo kumbala bandap sadon menta sa ango pastor ba kumusam lah kata kajinga LT nadu ki mo nadu ki por badang kena mo hab patay do kendia lo kata ba
ngakan mau mensyarang kena kapor ba ina kena kam tu ngerit I mei pa just nang ba kini ki ong ba pet ngakan mau itu por lapo itu kirta ki ba kat ar klesnem kisneng ki ong ba pet nanis khmat me habban su thu ba la jong jingem but lada menang ban ral ne menang ban im ne menang ban le ka yakani ka jingum menta kemut ka lawe ke jong me kan biang te kum tahi nga aingu pat yu blei ba habong skin tia nga aingu yu blei ba nga yo imei pa ki ba tibru tu blei ma ki ba yalam yang apa kalti ba shisha bahalo jo katapan nga aingu itrar kum ju pastor ha itai badalong kum tai badang ki jingmut ba haga bakum kata kapor nga ikunu ni pi pastor but halo jo kata pi kum ki pastor ma ki balong ki pa ki jongi ki bakan jaman sim lai lamba yangi but shisha habong si bentah lo jo kata ka jolong samla ka jonga nga aingu yu blei ba hab shu kendiat pastor lo jo kata ba ngakam yaat baka pertai habong no skintian ho ngiem ka pertai ngiamat ka pertai henry hadu kata ka balong lim kiwei nga song aingo utra ba open care na kata balai ba nikong ni sya utra ai mei pa ki basto halo jo kata pat ki ai pi ki skri jum blai ki balaban pensan ngi bar ngakan ma du ki gerta ki por ki bakar senam gerta hade jo katu ngakan ma ba ngala julet ki skri pi um to ter ki kene ki jakam tu silet buat di pi but pi rukin pastor biju amin sim ba ngi pi jo ba baik ba kan kerta ka jong pi biju amin sim ba piap nang ban sakri utra ter but pi ji kai ba ngi makan ma hadu kum ta ki singi ki po gedang ya kerta gedang ya ban mas tu sya ba ka jilong samlam ketika berjerong ba ladang nang bendem bat mentang as tu akan dikajaga mga syong kum samla nang padong mga asamlar ba tu kataru re mo kum samla bala kam tak diat mo ango yu blay ba na last tu ta kajulong samla kalong kabakum no bat menta par hapong skintian ba ngala ban anuksa pat skiwe ta ba kajulong samla kadiga ni bat kum tai ngas tu ba halor jong kataki ki borkhoi ba uri blay ta upulong kum ni bat kadiga tai ku baktin blay ko ong ba kajilong samla ba kajilong ba kalong ba thala ba ladang ngimnang ban im utral ngimnang ban biskum hayu blay takade kata ngas tu aingu utral pastor kum bopi om bentama sakri utral barang samla kami semua pia ni me kerana kata ka benta te kata kade jilang parang pastor ka bang aingu yu blay kum samla ngi biswang ni nama bling yung ra ni ka topik em nama hakini kisngi ibu pun ba ki kimi ki pa ki yam ki linear sya nama ki kendo jing habaya dei bat ki khon bat omdei ti khon badang rek kidon le ki ba ya ong ba nang suk ti klung pa ba kideng klung dan panep kenda ki khana da to ko por so ba cincar ba hare onda ba ki khon ki la khe samla ki ong dang la ti klung be namar bale ka kham suk da su ka su ban khia ha ka do hare kam yale ha ka men sem ka jimu chi prakhat hare ti sen ba ki khon ki sedang ban khe samla ki ong ka kendo jing ba ti kwa ban kli kai ka daw mo ki ba kham tam ngiyo I hang ka jala ka jong iro kini ki khna ki badalai poi ki khat snem mo teng ki kalalut ki ka daw mo kindat I kham tam I sadon bawan ka science stream mo kindat ki odon ka jing kala ka jing perkhat ka perdan jong ki ne ki ka daw ru ko mo langsung thoi kata kani besomo ke science ki batai kata ma ki doktor ki babon ki la ban batai kata ba khot kadan ka changes hakamet te ka jing kala hakamet wat gar kom perkhat ru mo kasdang ban kala ti dilapoi ha ita irta namar ba layu I ba ya kamet ke jengki kala dan ke changes mo ha sendrang ru kadan ke jingkala ngat ki bapet ki ba kila ban sung tho ma baro hi ubri ha ban ya ling ba kata baro ga bri ha ban ya ling ba ki jingkala ti namar badan ke jingkala ka khot met te ka bor per khat ru kawan ke jingkala ti kumta ha badan ke jingkala mo kadan ko ba pi me kadan ka curiosity te kadan kata ke jingko ban tip ma balai ka long kum de te sa ki school su ma ki school kadan ki jing hikai te bala hikai te la yo sngo no ki kentien ngala bonong hagirta bampat dei la yo sngo no ki kentien de tempat ji sngo na ying jukran kum kita ki jat kentien te hande la poi ha school par la yo sngo no asa ki te ki we pat ki kentien ki ba compare te ubriu hi ngala bonong la da yo sngo no ki kentien di bampat ji sngo kham tam ka be dei si ki te ki lan ma ki be dei kham tam be dei ka met marka tu kadi kapor amba ngala bonong ka tu rata bas dang kelas dang ban kwa ban explore te mo kata explore te hakapor ngakan ma kapor bagi dang sedang mangi menchua ngakan ma tu kapor barang sedang bandan jingki samla mo ibabatai yang ami di ipa jonga mo hakapor bang sedang ban ki samla ta kadang ke jingkelah kamet ningkong duk ngalit ci ipa tengopa ngalong di ipa yang me menta melarung sa kajing long samla te isneng ikrao ipen I te ipa ya
Ti hak tu ko por ngala bonong ke exposure sa ke media ke duna ba. Im dadon hak tu ko por. Ke bagi don tentang ke TV. Hari menta padam ngala bonong ke media ke khlan je. Hak ti jong ki khon ke don. Hak TV ke don ngala bonong mar ki kimi ki pa hi menta ngala bonong kam dei ke ba ngong ba sniu banai mobile. Hari ngi iba ki kimi pa hari bansuk hi ke kam ka jam ke jong ki lane bansuk kata ka ka kalit kawan jong ki khon iki ong ka bah ba ai ke mobile. Handai apok mobile pat ngitep bagi dan sekenik social media hai ba information ka bon. Pisutai bet pila yo bet. Kanu ka kantian bakim pat day ban tipru lani ka meaning jongka. Lani ngala abang ke experience jongka rote kim pat day te ban tip. Hari through social media link bang social media pat ngala abang baki kitip no. Ti ndai tang baki tip ki kantian lada kita perlu kila abani i ka video rote. Video. Dah katu ka kantian baki type kadon ro ka video ka ban penpau ki ke kata am ka pelong ki ban kuat. Lani ngala abang kata ke exposure am ka kelalong das ke experience te. Te na ita irta kan ba kombo ong pimene ma ki kimi ki ong ki mi pa ki kamsuk badang don pon ap ken namar balai. Menta namar jong ke ni ka exposure ba ka buan palat lani kata ke jing pen i ka buan palat ling ba ka media am ka pelong baik ka khta baik ka bor perkhat ke jong brio am ban kuat baik ban experience. Namar ba ka dan kita ki hormones ki badan hakamet ke jong brio am kabakwa baik ban penong ban experience kata kaba pen kende dan kaba pen kwa mo kadan natural baro obriudan hari dalam la ban te lakam me kata am kabamot kan ring marau na teh dan kan pen poi bet kata ke ba ngitmu wala nek kata ke ba pen i ngi kwa ban poi takada kadan kam ngi ba ong ba ban balance kata mo ke bengi yo kita ke jing hikai na nek bengi yo i am ka balance ke deh ka jing syakri ta dan nek ktien jong blai ke jing duai ke jing sneng ke jing kra ti kita am ngala bonong ki yarap ya kaban pen balance no i kita baro kan hari babun pat ki kimi ki pa kala sulong no tang ka jing ut ke jongki bonong balai ki kala jing long kom ne hari hab ban sutu ro ka generation gap ma ka gap jongki men swa phimla ban sneng ni ki pat dakatu ka ju ko rukom ha ka tu ko por kom ba sa sneng ma ki ban menta pat thin ong bangin sneng dakatu ka ju ko rukom ka style men swa pa aper mar ka exposure ka jongpi men swa ka per kendiat dia mentah kabun teh. Tinggi haban wanra apat ya kata ka ngala bonong kata ka rukom sneng ka rukom pen i da ka rukom bamantahi ngaget ublei bengi syakri ka tin jublei ka keren ba ublei ba ajing start. Tu ublei hi wai ka jing start mo ya komno ban ya deal bat ki. Bahakum kan ni ka por ka bamanta kan ba ka information kabun pala teh. Komno pat fi ong fi pastor fe hello kata. Krif so kata bat kaba ar na katab store ka jingkran jing sadan kolong ba ngai imenta ki samla store kini ki khna samla ngakren ba nadu ka jing karta ba ki samla kaba ar na kata ka de ka jing perkhat perdan betrai ngai imenta ki khna menta am kimla chu te banlong ko bolong wada ka por ko jungi nai keren ka por jong pin of store ma ha ka por jong pili da kren kharsna mam trai filai ka mai hi trai store ni kom na perkhat Kladon ni kim kita. Ne degade kata store kamut ka jingmut perkhat pi store ka yar kata ba adon kaman lei ai menta kharsna store ni kerna menta kharsna ta trai long no dong kinang kitip lu de ki berkhot henry ban perkhat banlong kom ta ta ba ki dong ba kenyang ka Bakin shim ya katu ka lengkor ka cikit klik kam ya. Kemun swangi da idap hai tai kerta teratip kan lengkor ka di pendap hayeng ka kling jing kling hayeng kidon lagi bali belar ba pliki wan na kata ka jing kerdu jing duna mo kila ilet ya ta ka belasi ki brio lane ban trei kam kuli kum ta kum sinrang kila ilet ya kata namar bole ki yo i ka jing dok bateng teng asngo ha ka dara kli na nga simet onga ka jing e teng ka long ka jing kerku namar ka penbet yo brio namar ka suk than ka trei ka ma ta la ong lupa hi ka kentien bat sisa yo i ha ka ni ka por ka menta mo bat ngas ngoro ha ka ni ko liang baki khon samla menta baki long kumta pigak tin jomble ko ong ha ka kita probab sneng yu khna kat bodong re mo udang khna ta sneng mo kat bo udang khna ka mon IT karta bo sedang ban sung tho ka mo arsnem licenem sausnem kitu gidi ki por ta ban pelut por ki kimi ki pa ba ki khon kumbai ong isardon mo pile ya thu e pa ko mot kata ka pini ka relationship di pa ka jan once ada fidon ka relationship ka bajan badu bad ki kimi ki pa ke fili ya thu chwa wat pimtip ru ka ba pasti war fili ya thu bad maki ki de ki ba nungkong do ki ba guide ban ngasi ong ro mo babun ki me pa ki haban ajing khen namar ki khon hi ki de kim kita ki lamrot bala ay ki ti ginong sarai
kita kide ki pa nung kong do kide ki pa lada kamde kum ta am upol unum tho ya kani ka bentang aku aban pulih ni ka pomo naga shthi ka ba Artimuthi kani ka content hon kadon ka jingduna ha ka translation khasi ha ba ka tho kiao hanrai kamde ji ka kiao re ka mi ngine pulih ni ka pomo to shira pulih fi Christopher Artimuthi nong banung kong dekat besan habang alakan mau ya kata ka jinget ba klam arsap kabahame kabala song ningkong hakakiao jongme kalawis bakakame jome kayuniki banget scam hameru fi hangne em hoi ong kiao jik sakare kamde ka kiao de kami mo but kani de ka benta ba hau Timothy ka don kata ka jinget ka baklam arsam menta hakikon jongi ngiyo ibon bhangane kidalet jeseng sible kidarwairu oh de tenat bha Handa pois nengkong bat berkepertairu em kita long ba kitaitenat ba bat ngalap nong fi bebur sen ki pong durbula ta bat kane gade ke ba hau Timothy kamdan balai hau Timothy kamdan pinapsu tho ba uni de generation balai haga jinget laong laos dang shwa na kami pois ka kemi bat sa pois oi ka khlam tho sa phang pa la ba dan su pa hanrei ka jinget jong ka kemi pi kata ka don kamha nga thrai hakini ki por ki bamenta ba ki kime ki pa ni ai the best ngi kwa ban pha one of the best school in Shillong mo kat bangila ngin pha ne sabar khambiang ka kamai le ya pha bi sabar good ya kata kamdei ka basniu ya kata everything ka riam ngi kwa ba begin ki khon bamenta ma dalam mdei to ka brand kim tre hero to munshwa to dong juti menta to juti ru de kerteng ayu to juti bar ngila ro mar sutho baka jala kala namar phila banyo I yaki dukan hapo ladang ngile mo khamtam hapneng sor bong pusbejar mo ginyo I be yaki dukan ki ba kumkino ki la ple tingi ala mar sutho baka mentality jungi ki bru ka poisa kata ka benta oi koi kaliang ka bha ka kam ka jam ka yat ka mo ka biang lo kata Henry kani pat ka wayam ngila klet no ban ai no ya utrai de ka jingim jungki khon jungi ha ka por badai ngi pelong yaki banai tang Sunday school unikai tu unikai Sunday school. Fi Sunday school dalong arkanta. Bila ada filong lai kanta la thanum kumi kapa. Beli Islam. Fi perkat haka arkanta la ban cinci konjong fi. Andam la ta. Lemda fidon yang ni jingkir kli ban cinci ki homun siam. Namari fi da puli nang aktien jong blai ublai tau yo bru homun siam ta. Hadin ka tau sa ai ka do. Kabumun ngiru ngi hap sutu ngi podang rik ngi asyo kata jimbam kan jado da kadut I kumta. Ngitip hate pindah pekat ni kulung em mlong marsin posdang pamjan kong li hap terlihat bah to kerja hate. Hari kelas tang pamja Hari ya ka jingim bukan zaman sempat ngim ai ta kum kata. Ngi pelong ki beriu balik jeseng. Hari ngim pelong ki bakini seng bat utrai namar ngi hayeng ngim dan por bani seng bat utrai. Nefis ngokum no ne halor kata ka benta. Krep so kata fiong fi akan mau ka pinangkan bastong akan mau ya kawe ka jingkran ha kawe ka kumni fla song pinangkan sepang ki pastor bagi kon pastor kamut ta bagi kon pastor bagi mi kepala pastor bagi kon pastor kira long pastor nak ayo jingem jingpenem teng kom bisar ne kata pastor ba teng lu naik napatkan ka basabar kan so para mangir ta ni teng yo kalong kum tar teng ma damut ba ki kon pastor kladi bagi kon kum ta akan ma halo jong kata pastor ya ki kon eli ta kupa ba skri ublai hendak kini pat ki pop bat nama ka jingle pop jong kiam kum ki samla pastor kapal pop sino nak Israel berok away. Begini kisah besar nak kata te. Bakalong komentar pastor ba. Kemud utu komentar pastor ong pi dikade kata kemud utu kena em hap sutu te dia. Lau di banget bang hap sutu dia te. Mangadi way. Bat ko ong minta lada pi na mapi mangar te. Lada ngiwan yang Kristen em lada ngim kwa em ngim ngila man sim ya ra te ngim kwa em ngim. Henry ngi ai ngo yu blay bu kuta ngi bu karen ngi bat. Pengundur ni pelongi kum ni mentang yuk kini kalan tak kalong kum ta kedai kata so kani ke problem mam kadai ke ba hapedeng kibanget pat bamget ro ma ngam ong tang ki yin ki banget ki ya kini what bamget ro ya same problem hi namar kani ke age ke balong kum ni kadai be ke age ke ba ngala banong bakwa ro ban rebel ita kadai ke por bakwa rebel spirit banil e persabaj man sneng than ro kim chikwa ban sngap ban chamai than ro thaj ban sngap Ladah keran than ke pembuat kini em kidi kiba isi tam yang
Ti ko mo puara ban skap te dala poy kan karta am ka don beto ko men sim ngala banong ke balong serai ke balong wit ke balong ya puara ban skap te. Jadi kita lada mo kum kikimi kipala da ki ut makanaro te mo lada mo kikimi kipa ki ba duai ne kikimi kipa ki bam duai ne ikan ni ka yu ka tre ha gala balong general bet iki bobon mo te hakan ni ka jing ya keren ka jongi mo pastor nganget ban pen i ka solution te mdei e tang yo banget reward ke bam ngai tro nomor ba ki banget do ki ong ngidwai te ngilet jeseng ngialam jeseng iki kon mangalai iki dan sisa mo ki kimi ki balong serius pastor bat utrai ki sakri you blay mo nga ong ba kim pen kende ka tim ke jong trai hayeng asam rigi pelong jing dwai ki ong ba dengi khot jing dwai per ki kon kim tre yong nomor ba ki la he pat pen bor than ro ki dom no teng ki phat no ni yong sem jing e te kom ta te yong tang ba kin la phat ni yeng ro ki ong kim sing ngidwai ka dwai na tang mangi siki sikurem mo ki kon ki dep sito ti kita ada ki yang jeki banget ti habade ki yang ki banget li makil bapli kim pelong jing dua hira kim judan hiro kono bekan zaman sim te kum tuhi ki khon ru ki la long sakama lupa hira ting i mo ngidon kam ban ai te mo ka jubab nak tin jong ble mo ban ai jing yarap ikini ki banget ru ki bayat lingba kum kata he be ki khon mo ki samla ki ile persya ki me ki pa kum kene bat kita ki bampat tep pat yutrai ru mo ye ki ru kin yo kan ki jubab nak tin ke jong ble bakiru kin yo kan ban ke bi ki de ban le te Dengan dia pai suasi kita kilong yang jeng banget mau pastor nombah kum nama makikin yo etai kata ka jingerap. Ika wei ka liang pi pikan. Kani nga ka kumba fiong ka ala manong fi ka ka universal ta kani boro ta ka kata. Hanre ngasngo ngimdei ban up baki kon jongi kila ya poi hakikat snam. Angin sedang mo shwa jong kata ta. Ngasi ong ban yok kon am ka de usuk ba. Kan de ka ba ban yok kon. Pi kando yo brio ne ya ka brio. Pi don jinga dei. Don baya tho mo ki don ki bom ya tho kasuk bet bani kon hari ngasi ong ban penhe kon gen ketika kam ba tam namar ban penhe pim up tang handai banai ban penhe kale daki potli kisnem ki don lagi poidu ki lai posnem pi hap hi ban yo mo bat kata ketika benta ka baya bat kata padam bon ka ba ki bruem ki sedang hadu papat kerjang konem padus neng Kisdang ban seneng ondala kendriang. Kata kadai mama. Pi kumba ong pimenta khiyeng ki bangai. Teteng ki bangai jam ngi penbori ki khon tam malejesen. Ada ka jingkli ka bakra ko de fi shongkai ma baki khon. Ngong fi kata kadai ka benta baki khon em. Teteng em ki don ki khana ai waju tu khana chapang mo nga don khon kan thai. Ka khon jo nga ka long frank ba ban nga kai thulot ke barok mo ha ka kerta ba ka don mentakan poi ka tin age ka kai thulot kita ki kei baka kalong kei bum tam ban nga hapan sung thuk ni kei baka ka lada ka kloi nga ban wani thulu dam ngarong ayo ban selok ta bat kane pat kam dei ba menta kawan ka daw ka dei nga su thu ba ya kane ka we bat ngi tip ba ya kane ka we ba nga kwar ban hikai fi lada finang man plut por ba ki khon ha ba ki dap na do slice nam ha do news nam kata dei ka min nga siyong Ada fila ban pelut por baki kon ha to por. Dak ngamo nga pelut por mo brush ski. At least tangan tas ski. Shong kai baki le kai de baki. Ki male to shula kai lang bai to pelut por kata. Hadin news ne mem kitu ki kon kila ka bonding kala adon la ka doni. Mat pi. Begitu pos di tang investment. Investment bai. Fi tentang fila thaja da la wani re mang ngasiong. Pelut ngasu thoi le jong ro. Wai ti behe man tai ti beret ro ngasu thoi bai ma wi dan te kerta ngam pelut itu por. Namar beleng Leno la nga job lo di ka pertai borok away. Arang adu no la join kon. Namar kani par kai jing kai ngayo ngi pastor be hikai nga. Yong kani finakan ma fil adon pi hapan sutu ai tu por. Wat num up hadu begini adap samla tangan se shong kai bat kiem. Wat num kwa sedang belong bat kiem kum belong maki. Hai tu kerta. Namar katu di kerta baki sedang ban kan mau. Namar kila sedang balik sekolah nursery, mano balik bo pibitin mano kila kan mau kita. Pada kila yo iya ketuka jemplut por. Dia kata ngasi yang mo. Aingo mengidon mah hakajat berujungi kidon ngidon mi it. Kita mau kiki awe. Aingo yo boleh kidon ki yarap. Kiki datang kidon yarap. Kan mau di kunjung pi. Nada bakla kin keno ipi. Kunjung me. Kunjung pa kidon. Kitu kinum shem halade. Namar balik yang ngelapan he ipi. Aingo yo boleh ki apet kunjungi kumta. Handai ma pi kum kemik pangasi ong ta. Habring berau ta lade. Pi long de nong ri jengri kan. Si sen be piri jengri em. Pi nong serai ta. Pi ta thai ka ba thai do pi tip ta par ai plang te habli ai plang mai ta. Ta kalong kum jur ngasiong pelut por setengah ta. Nang ta
Ngamong itu story bit na Bible direct. Syong yela kai kali le kumta lelot pergi kumta kita kata. Dalai adalah de kambun na kata. Namar belai katakan bonding, but wan ra ya ka jingi kai jong tin jong belai lamba ki jing le kai. What wan ra ta ka Bible right. Nama bapli kim patlar ban sung thu ya ka ni ka Bible buat. Wan ra kumta the story. Ngau finga ka de very bad ngam nang ban hikai kata. Ngasi ong ikut cikui ngam nang hikai kun jong ta ngam tip kum no belai ai nga kata ka bo bang su thu la ngam pelut ka ni ka por kamlong. Lalat nakti. Alat nakti. But mentang pan ngasu thu bai poi ki hai ni cuts na mem ngasuk. Namar ke barok ka bajian ngong. Kawan ni thu ta nga. Even teng ki khana senrang ki ong ayu ya kar kawan ni thu ta. Teng clear ki feelings but ngasu thu mentang ayo ban ngam ong ba ka khun nga kan bet. Haru at least kawan ni thu kayo ka guidance ka biang ke. Mo ngam la bangan solong ba ka khun nga bet kun ngam la no. Ngasi ong teng khun pastor ki e ba namar kimi ban im natural. Dei ba tang ngasi ai lat bi khun jonga. Bai nem kum dan namar ngam ong pe kun pastor phim di ban lem tam dim. Nama blai kiwe ki khon ki levis tu ki absoluto hi ngai lai loi banga persuto roi ki fidon kamban pedang yutra even ki we do banga so ye ngai kai ya katai banga yo I babun ki mek pa ampar bade ban invest ki khon claim investor finakan mau ngai be uisak em ushabe ye ke bu pau le em mulai dei perlok ta pi ukpa pi mun penyap da usak udang kerta ki khalai khasos nam da Utip te kai bunu kupa mula. Hari usha balik kita mula dei perlo. Lasania. Lasania dah. Lasania uni di kupa ngatip kai ke boleh kalong ke badai baik. Ai bakin suntu ya katakan. But then pila namar kani ke jingtiang ham tame hang ne ke por kamar kumki ngalong kupa. Ngasutu kani ke wei. Babon ki me kupa ki tiang do baki kon kam tam kani ka bakalarung balam. Ngala ban ong ye fi ki bun teli ki yeng la don sau teli ki yeng ki ong mau masiteng arteli ki yeng kala rung kata di ke drugs but ki bai sen ai menta ki ong bala rung na du ki kerta ki badang ki khat snam de ki la rung ma ki kme ki pa am ki hu shap tieng yo ki khon ki jot hang ta hananga si ong ba wan shap tieng hado dala poi tu kerta invest lupa katu kerta oh si ong lai du nyo kum no yo people por perkani di ke bang ma bala tapi ai no sa hostel le ya to ko por kamu muat Kajik tang lawan. Kalawan lupan but kanum mo jing tang finum don ni ko to bonding today na mga takidon ki khon kim don bonding bek mek pa pa pinyo ay ka bonding pi haban bet pi klam da bet am finum yo ot today ka ta haban bet but ka wei ngala manong fi kum ki pa ki bangai itu ide kerta Badai namang tang hikai mo but pastor benteng ke orang wei keren. Teng am dalam samla kon pi kala bomot am ke e ba. Bam itu so. Bam ba. Namar balai. Kon ilut. Pidela pila pediang yu trai pila ilut. Pila selok ki kon pada pipat manusia. Ki pun kenal lo ta nama kila samla. Dei kata ngasi yo. Kadang samla yo no yu trai. Wat ong dala hek ni kadai ai ngoi boleh kau boleh umpe je kerta ada some consequence tapi haban sim hi nemo ki result ke bapi nak bapi ngai nak kumno na fi service ngoi kata kadip sama ke ibong pi hispa kadai oi balang import dan kala ka jong kalong yeng ma pan patai ma ki kon kalong kumdom kalong ke be andai ngi sutho pat ma bengidan ki parangi yu I ma ki bayeng basam me te sim mo pasal kata ke ba lada ki kimi ki pa ki kala bombot tulit sya am ki kala khamslam ngi lada ki sneng makana am ka bhai ki tu ki ban pediang de mod lada de ki khon ki bla khamsam la ro smot mata ki la pois ki arpho arpsan snam stang dau trahi ukta lan ki asngoi ka khtian do maki ki kala ka bombot de stang kata hi reta lada ki kita hi kim kala ka bombot am ka bombot kala ba sya ki mi ki pa dala angop le sa hodrox la angop sa kita ki jing di pu a ki bon rukom lan di menta am de syu tang kata ba de ki jing di buat mentali ka dan sekawi ki jat buat pat ka buat ban song kha pathar ma nakawai kan thei su kan them de tang tang kata wat ki kan theru no wation rang te kum kita am haba ki kimi pa haba ki osngor am ki su kan det ba kum no ki khon jingi ki not ban le kata karukom de mar kata kala de ke ba tren ka por ba menta ma ban long kata karukom de
Dia lada myok ban sneng nado kopor bagi dangret kembo ong mapi ustor bat nani lada ki myok ru ki pa ki bela abet nado kopor ba mah ki por bagi kela kembo por dangret ki kon ngala banong lada kim kela kembo no hak itu ki por bat nang ta ki ba mau ki sneng ki hikai ka tien ke jong ble nang ta ki kita jing pulut por bile ong mapsa bat kita ki yarap sibun hakanya ki bakandan kataka akan development haki mah kan wanra ro kata ka mensiam ka balak bancania ateh kimik pa nambar babon sin kimik pa khamta magni khasi jengi ngong ba kilong Bruce Lee pelat ne Bruce Lee long Bruce Lee ki kloi mate ka khti kejat ke jengki ma baban no da khti petang bapli kidang keran kidang ieu ma ka khti la kloi pelat kimik pa ngiji ha ba jela jengi igi khasi kloi pelat ka khti dia kata kapelong be yaki miki kon banong syadien kim kloy ra bandaj banong ngandaj mami papa bangan itu teng da ka ong mami papa balai dia kata kapelong yaki bakim nut coban let cakmat ong ban ong tama insyaallah no kim nut coban kemut kilas yuset dia nambar balik ngajusim jiseng kena rumah pastor bah apa jiseng kena bangaju ong ki kena on delawai jiseng la da napdeng jampi mano bocukwa baneslok soong dah tiki por bang rang yok macam jasa kena kidan bet ki ong makai por ki khat badan ki ong badan ong akwa ban kren ni pi ada din dekum tam dalaya kren bat ki am sutu sisa kata ka pin ke badan hapo jengki ki ong kwa ban ya long perlok bat mami papa handre mjio re perlok bat ki namar balai dala mot kren papa ong bon kam mami ong bon kam lani dala kren ru syahla susah amai bet katu ka jing syahla sa amai man ka porang ka pelong ki balong kum ternia na bandung akliam mas ni ngom kawan be ka jing krutnya na ti jaka om beli jetu jmi pa nam sutana takada na poi beni langsam la no na bayo jing i no tau samla kan dia bani peliu yo peliu ke video hang download yo ya keren yo bani share yo bani share kadai ka ek syak video fi kum tam ngasutu ba padon kun ntai tu kerta kasi wan man kasngi am kan itu kana kadai ka bahe ngateng em ngathaj te basap Henry ngasih orang baik teroy ayah ngasih bisa at least khatam ni ngat sengap hadirin kata ngasih orang baik menjadi balik tam kalap dia at least tong belas ngap rong kila yo tak confidence te kong ba there is someone don mono bas ngap yang lama ngasuh tu ladang ngam sengap kamlong tentang lam light manga ngau ikung ros pi dah sengap dah keren ba ngasuh tu roki kun kan thai seteng ki ong ma ba ka kemi kham jana am kun kan thai jan bad pa he baru kun sen rang tang kham e ya ka kemi te kata ka dei ka bihap su thu ya kata ka bai teng yong em kani ya keren bad ipa keren ka ang asyong am bai pi kemi ka pa ta ki kun ni jong pi ai kin lai lut bang keren ni kan nung ka banta bat pi balada ki lai lut teng ki don ki subject bah pok school ne ha ki college ki hikai ki don yang ka jingkali ai ma pi la ban guide kam bai ki baki ni ga di kumta teng ka don kani ki jingkali aki pulih pok science bangingi wan lau tungau ki kli te fin jubab kom no ki ong bat em mengile je seng pat pastor ong ba ya tahu ngi duble tahu ngi duble kum no pat kani tapi mano ban jubab ya kata umdai to tuition sir tutun jubab bekar kum ka you nomor ham penio max te jubab bekar kum kat pi kani ka wan bha kani te mano ban jubab kata dia ki me pa tapi haban ong kum no chapang ka kot ne kum no mo kedi sya pastor nomor ba ngala banong ba nomor ba kadon kapur ba ngala hikai school ro ila dia teng am haba puli ke science am bar ngapuli bat ka tien jong blek kalong hongpong te la poi kita kham tam ka theory jong ka evolution ka baong ma te hang tu la batai be in details ba batai be bangi lawan na kita ma na kita ki single cell ka bojong te kumta la suki kadang ya ki por kirta kadang ya di millions of years kumto tes ong pat sakala pat kumni ta bangi long kumni te ngatip bila dia ngadi banget delapo yang tu chapter am ka bahai nga bangan sei kata ta explain ikna ngong yiki pe ong pet kini dang di tak hypothesis la ni ka pat dan ka no ka experiment ka balala ban proof sispa bala yo ba no way umrat kelas way merat dan no way jung thau kelas way jung thau te bam pahadu mantam padan jadi makata ngajong iki ong ngadi kustan ngadi banget ngatip ikatien ke jong bleng ong katkum ke bible ong kani ka babakla ngamla ban pediang ka dia handai
hari tang nama tak ki mark spot ki jong pi ya kawan apa itu waktu si jubab ko ni Okay. retang mo pila feel handai pa ka jingye mong kan mau kata ngapan iro ki evidence mo nga mo nambar ngala puli yala dia tengah wat ki evidence nga ai ki evidence ngapet kini on pila bani le persya bar kini theory limba kini ki evidence teh baki pedi kini ki jing pencisha ba ka ka boong bangi ngi wan kita ki single cell hado menta kampat dan terang desa ka hypothesis teh te matali ka ai ngo you blay am pastor ko we ba ngaso komen sisa baki don ki sakri ki jong blay ki badi ki scientist teh mo ba kita am menta kimi perthai bat ki hikai ba ki don ha ki seminar ki don ha ki school ki don hang ta de hapo ki snong i hana community am ha cha khasi jungi ngim pat yo ai kata ngadwai bakan sapoi kum kata te ba kini am ki di ki scientist bat ki pelong ki seminar haman ki college te bat ki hikai ya ke ai ka origin jong ka tin jong blai bat ki pen i te ba hang ta ba ngi klamwan ra nau tau tengah mok bong balani na kita ki single cell benging lawan ki pila ban pen shisha bet link ba ka jing start science ram nala ban test link ba ki DNA te ka don ku ke video bang apet ba kata kadika bamngit pastor kata kamdei ka yu kadika science students mo kata bat ka kadika bapuli se pang kadika genetics mo te kata am ka trace ki genes baro te mo haba ka trace ki DNA ko ang kalap ya kita ki arngut kita ki DNA kadon hapo YouTube National Geographic Channel kata kamdei jong ke kadi National Geographic Channel pila ban pet me pi hapo YouTube ro kadon kata ka badai se pang batas ki DNA balap ba kadon kata ka link balap ha ki arngut ki brio kadang te kata ka DNA biki test te kyo kilap ka kata arngut ki periode tingi yo I kan ye kata ba ka pensisa ka iba ka Bible ka kran ba bli la thau ni kong senrang ba natar sa thau kan thai e ba wan ni kita pat kimi kini ki pateng te ti kala ban ong ka jing batai jong ka science ka ba batai ba ong ba bri wan nai tai single cell ka batai kalong illogical matang ni iwei kumnu kan mi kamne te hade ka Bible pat am ngala bono kadika best explanation ka balaon batai ba ka perthei ba ki brio ki roi kat ni kan ni ba no ubrio uklam kala pat sha uwei pat ujat jing thau mot na ubrio hi wan bi ubrio bat kamta ka ta e ka pateng jingi bingiwan ngila ban tries bet kum bala tho bet na ka Bible ma ka gospel jong Matius lo nomani kong gospel jong Lukas lo balai hai ka ba ai ka pateng jong Jisu te tingila ban so tho ba ka pateng jong ban re baro ka ya chekini ki laingot chwa kita ki laingot ki khonjong unowa mo ka pateng na kita pat ka ya patsa kita ki arngot bade Adam pat ka em gen Okay. Knep stoma kat video patay mentata ya kata akan ma ko video komik kata dalam bakala pili I terlani kita belai I ko ong ba ka don ki khon ka mana ko clean komik pa clean nu pa ana kami ko ong ba ka misikai ko ong mangiyo ba ka misikai bingiwan na ki shiri te ka kabi ko ong kadai kata tekam suyo jemut ke badai ni kam suyo cuba badai kali kali kupa ong ipa ko ong ba kani kai jika ite ngiyo ngi bawan sure te kupa tu ong kupa du banget temo am ngi wan ngi di thau jumble ula batai sekti jumble te kun ong kum nopan ime yong hana bawan sure berkita ni kai ki ong sure kupa wong ki bahin ime jong pa gon sure na thau du bele tengah susu tu kalau ngir kian dengan perkapan meneh ko ong ba hang ni pusto ko penwandur ko ong ba kum ki pa ro try yap tip kitin jungle Hawan do ka ju jing et. hawan ko chujing et Larang ayu I ba ka jait bro jing iliam ukpa shawai kimi shawai. oh bama ba kata kata ka berkelumar ki kunsto Ki khon ba pli dale ji pa dom email dale ba email dom ipa. Pi nga ngin hakani kasgi kangon ngin mele ya ban kata yak ki bala samla. Ki bala arpo ye. Hada kini ki kat snamam. Kadang lung dai ki. ya ki ro shu ong lo pastor kila em lupa ka jikim ba compromise ka bla hikai lupa ki mikfai And ki pait ba. kipen Nama pin selungo kini ki khulung am. Nama kili school pait ba. Nung kong do ki kwa long no kai bet. Ki kwa le miss bet. Bala yi I tu miss. Ki kwa le itu miss. Ka ba mun do kani ko ngala ma so to FM. Ki kwa bet ya kai ba ki yo I. kade Ki pertubut dia kata. Telada yo ki mikpar balong punta. Tikir kin pertubut kumta ya. Tentang ngasih pay ti kon baret kan. Kembang ngasih berngam ya ida saya ndai ya berngam long ngasih mai. Wat le kata am. Saya lakai kon rium tu ta. Saya mai lang. Wat le kumta. Tengah ngasih tu kata ngasih apa ya. Kalau tik pay kumta ta. Namar boleh. Kembang nga oi ka. Tu sisen kembang ngak keme. Kumtai. Tengah nga kham start hi kata baret. Hungan ni temlong reban. keren keluar Keluar. Namar kani kalau abet tik. Bakam le no kalau kini. Bakang ngasutu bahalor kini ngadon bor. Kalau lang dah. Bakani ni ke mat ngasutu barang tangalan ke bemut.
ba ngahap sutu kumu kupa kam dai ak mafi ong femina ka berten ne kata ka bayu tentang ho yo ikon belia ta ai wan le kata mo tentang i ong kata hari ka rung te ka jabing jong ki pat takwe pat man thoi ngam ong phi ban nai sho nama ka bible ka ko ong mo la phi panjangai dieng te phi panjot yu khana hari ngi di ba sutu ka kum no bang sho se tanat ba pustavante yong doi sho tu dieng mo cha ban sho ti khana ba le la da ka tu ka di ka kerta em pilala ban pelut por ba ki khon ngasi ong ba wan umpan ong ki khon samlah bagi poi ki khat ong fi dang khulung treat ye ki kum ki khon khulung mai ta baka to ka main jong ki am kim nut bal samlah namar larang apa ka survey ka long kom ta ta ngi shani ngim don hare nga tip hai ka ta pa chaniro basa hareng mag bakidon ga ni ratio baki bobon ki du ye ka jeng long so ti ga jong ki hai ka ta dang ki khat ta mdei bal la poi samlah Alfi page pa Amerika ba Europe kata ka diga survey ya ngi shini ta leran de kli kita tingim long hira ban kli haring iyo iro shani pat kajiabe ya kata berkata ka ora ka jingmong kai ka panlong iki kata am kadau hi ka dei mala masung thu namar ngi tak sila yu la pendom samlaro tang khatar ka les nam la pendom samlata ngi 10 million ha ban pendom ber kham ta men ki bahiyeng kan banga siong ben 9 million ta na banga su thu ka ni ka jika ngayo ni email jong email ngim ju sha re ngi berdom pendom yang ngi ro am ju sha ra isi dom hai kata bakani ka pelong ngi ba jan email bang dolong khana ba ta namar balai ipan su thu yang ngi ya kata but ngala manong ko mo manam ngi keke borom de bangi tip hi ka we ru bangi puli ye kite bana shwa jungi ki kai ngi kum ta ngi su thu hadangi improve ya kata ka baki kai saki khon baki khon jongi hade lingim tip kia so kanu baki improve ya kane namar ngasungo be usamla ondal adap arpos nam bu ujot ha di ka bam ge kayam ka daw be ka dei ba ka foundation nga khlam long de kata ka tin jong ble ka ong mo mente ke yeng halo jong mo siang tak mo ka foundation ka dei ka ei ke ngam mo ngapoi biang sa sejuk ba suk banyo khon ada fi I foundation kum no ta kalong ba ya fi au fi ta fi ma pastor shu shukran ni gan ba kama do yo por trai kita no pitra pastor kama do ko na ba les na tum si hayang kama na ba borok ba hayang khelo no gasian pit fil aklut ba pikno pikor ki mek ba na mar ka jing nang tum si jung kam dei bu nang tum si mu sneng bi de ki mek ba baki mek ba ki oh de matem mangi ki bahiyang sa pertega keman ani nu kena basla start selak ni tum si kias iete kata ka jing tum si jung dale dangret am iskun di kyo dah lahir kan dah lahir tak kam long yo ngi chani le de tim si ka tim sang ya ki kata pik ni haban song tho ya ki khon da tang tang bale ngi ong fi ni haban pe ka surrounding lu che pengisa nama ki khuluk ya ngi su tho te la jong pastor ro ki khon jongi tang tang la yo so to chiroi per thei apli ki khon jongi tangi su tho ta ta ki kum kun ot ma kiro tangi teng lanang man ong kane de jong ka per thei ki te mum te kane ri jirwai be takan pastor lo di tang khilung ma ngas to ngi bala he rote mashngile chino no yeng khawai ne yasngo no taxi ne shi yasngo da bus rote ngimpat jos ngap ka to hande bla shi yasngo man ka par haja beng ka pli re te ba pli ni sia khilung ni tip shno ka de te kala pli haja beng ta dei no mar kata ngam kino hamre ngi hab man song tho de kata ngi hab man pe do che bangisa wanung perkat te ya la de ha perkat ikini ki pateng banwan la ngi su tho ban song tho ye kata pateng ke barang wan am kalau ngajing rufi ngastunat bahaya apa ngapuri tin jong blem pa ku pa ko sarong aurea bo ne ku pa am ngatarai am pi hang ni namu jisu bo ayam ubatai sepang la de ta ku pa ba kum no ni ku pa am ngatarai man kasi habo up yu ni kun sarong aurea da ki bri gidong mele yu ne nga up yu kun nga up yu kun kum no ku pa ula ban up yu kun mo unwan uniu khon wala shimlot ki baro ba ulek no ngai be uniu pa ngai ya kai bolai kai nongrem ya kan nongrem ba uniu khon un bet kan sa wan bet kan ni ka jing peni kundu ha uniu khon ya ka hok ba de ka pop utik na ya kata bot ban peni ya ka jinget ka bible kong ka jinget klam ka jingle long ka bayam ngai u abet piu dong wan ra ka to ka jan padam don lupa wan ra ne hab don lupa am
Kabamur ulah penbiak tu. Namar uni ulah ada beralut tu jong dia. Kadan sekali bukan krek apa. Open krek ba unwan kan. Yes. Pi ngasi ong gumne ki kmi ki kpam ki don kaman pen krek. Nam ta ki khon da ka jingai. Ke bi kwa am pen krek. Dia kata pasal bentai si ong. Tu buat ong pastor. Ong beja pastor. Ulong siapa pastor? Ada. Kemudian tu bang, orang yang bolong kumta, ulang sisa tu kumta, namar boleh. Pimpia cu nak kajing yo i. Tentang video mata ki kun kilong filang struggle bah sisa ni kun ulang kumta. Sedang men benar nak kajing kan. Lada fil abet itu ke foundation dah. Tapi ni kupa, ngamong fi mana besar don, mau tegi banget kile kumdo. Tapi ni kupa apa patai tu ane. Kupa dia banget dah. Kalau orang take fina polis apa ni kumsa orang orang. Keperadan dah. Adam lepop dah. Beliau aja jengkup tu yo. Yes. Why they jengkup sini? Nomor unget, mdehu Adam. Unget hak jinget jong u. Nomor sen bu la ong kan long baik. Nomor por bu thau yo beliau ngastunat bah bu beliau ong kumni ki kan tian mon Genesis. Hakiwei ki jaka u ong me ki ke bu la thau ka along ka bah. Ong me kam ta ta. But nomor kon khabalai pu so bah pulia. Hadirin ketahu beli lui ki baro bola tahu. Hakmiru kalau bahaya. Dia belajar miet kalong bat kebaman step ru kalong kesengi ke bandrio. Pi, hang ni uang ka bah ta. You know fiti Ukran sabau ka por bola thau yu Adam. Bat ikabriu nani hani pat ai kerteng ru Adam nomor Adam kalai lawan hak kendo. Uang be senrang bat kentai uang kini di bah. Pi uble unget ya kata. Pi ya kata nuk sau Jisu ai pat. Pa baham nangam unget unicorn unwan pai. Berban nget jam u up yo. Ba unwan. Hanre uklam up ketiteli. Ula pen krek. Kan mau bahau Jisu late don sebenang jam uklam net ban song hang tu. Ulet ban pen krek. Ublei di blei pen krek. Kum kimi kepangi pen krek ayu ki kon. Man ga step ngi he ngi pen krek tifin. Ngi pen krek kata kabyang kata. Pim tikna nyok kami yu padikon. Pi pelut de kilak pi pak puli tentang kiwan dan kamro. Henry pi tikna pa de bam cekut iki. Ni ai bah tam kan jado kan zaman sim. Bag katakan sedang nak foundation kan. Ngakran hang ni ka por ki ba. Mut ban song khan ne pila song kha fi don konret kan mau bah kata. Itu di poram hin pelut. Pin pelut por berkikon. Bangapet yam. Sagiwai pat ki jat ban reo. Alango. Alang sa atau por bahayang image station pada masa ngapa dia tahu ngai itu ki BSF kiwan rabi kon ki tir na clean away ong na Jaipur way de na Chennai bat lock bat kon nang tu gaya don nung tu ni dadengi temo bu bisa tiga kalau buat baik biang baik ngakli don way na mga lasim tuition way ki mem thai ta me alam kan ningot kum de mo tentang me have duty tentang unasan ni beli duty catura kontai tu ulah ona am wala da kimbut kim yo i nga kum kupa nga trai kum no but lada nga ngamla ban hikai ki hakani kapor ondala samla te lakot kin hikai kala fi uni ubam nget te utip ya kata kan tamba ka bible la ong lupa yangi kan tamba ka tin ke jong blai la hikai ngi mo ngi pai chipang kita nong itu lupa hak testament thamai mo sebagai sardon yang punya nak kam apostol kalau nong bar puai kum no begini ki kun kan thai sangot nong bar puai Kamu pastola puai dekat berkendai kong uni ti uladon sangot ki kun kentai ki thai sati ki baya tho lupa. Wow. Na try hapo Bible na puli uni di bawah la kurkutam Dor kentai sudah. kan thai sudah kilong soti Masih lupa. Mesti dikini lupa. Tunggu ba ini Kelam batai udah sepak kan no Kelam batai kita hari batai baka yeng junggu kan orang jing sok pi ngi teng ngi batai sukses ka partai haka jing don jing ki bon ba ki yeng ki badon lagi yang building ba ka jing thia jong ki the ki lak de to jing thia ro hari yem don jing sok pat man thia don kam di dawai thia ta namar bale ki khon ki lapan pat ya kata ka donut ke jong ki hado kata ki susi ki thang kum ta Kerip sto ko fiong ma pinga kan ma go we ka video bang i jong Billy Graham de. Mau Billy Graham ting latip belaya lap keleng ka partai. But haba ka we ne ka video haba swab on yap na de. La kali ke greatest regret ke jong me ong ka dikata bang klampat pelot por than berkikon. Ong alai lap ka partai baro ko we lapan kala bomot de ki hajar ngot.
Dah kilak ngut dia. Dah kilak ngut ngalah menong. Mau lapan kelah ke bamot deh. Ke jingkran jung uat hadu mantap wala ayap ru ma kibun kibri kita nge-share saat deh. Dia don wei kon jung upan ubasa kemah deh. Ubabi saat deh kata. Wang bangak lam yo pat ban kelah yo ni kon jung lajong kai. Balai wang kham pelut por bat u deh. Te ngong kat beli gram wang feel. Te ngong sisa ada keba kada kata sisa do kata-kata. Fi apa ka Bible le fin la pai u Eli feel. U Samuel tu feel. Nomor balai u Samuel ule ka ju hidi nomor kata ta kita kiong. Hadin jong me mano ban ni don pat no itu lupa. Ki khon jong me kim long de kata ngi kwa sim. Fi kata ka de ke ke ba ki yu. Ho akhirnya ka po ki me pangi ya balai ki khon jong ki sai la ki jubab yang ni. Hapa kat bahata fi dan tu kertas la jubab ta. Tapi kai kum no ki na jubab. Teng em ngasi ong om ne. Kum me pa ngi hap long ready ka jing jubab ngi khon ro. Nama haki khon ngi i la dia ta. Time skilak ban keren kapas jong pi. Oh, yes. Video i ke kum ka yet. Ya la dia. Nomor boleh on kong wa pi. Today nomor kata teng ngap ki. But duai bukti halor jong ki kanur ki mek pa si bukti ki khon kata kan ke jingkeli. Pan bless do ki em dei ma pi ki mek pa. Kanungot si bukti. Siapa kilin si school. Nama hak school ngam ong beki yo beji kai ka badai. Ki don ki jing kai tentang ki kundut ki perlok ki neng ki. Bakin lat dan kata. Tap haki ki jing shapting belai. But kam ta me namar ni em makan ke pertayam galong ngalak ono fikir ni di very challenging. Kapor banem. Kapor. Kani kapor very challenging. Kam long kapor jongi bat kapor mentakan. Ma mencua ke jingi kendu ru kolong ke bakendiat. Ma ki grup teh kim da bon tan. Menta ke bon ba ka grup. Mah school ne ha tuition ne le kai sports ne nang ta moi le kum tu mo ka dan ki jingi lai kendu bete ke mo. So kam ta me social media te WhatsApp group. Group. Nano ki khon gele don noi bidong ngom no pan. Da orang bersenggir bam long. Nambar balik kade la adik si bentar jong ke jingi menta kan menta. Kani ni ke juk te wangi em. Badong man pensengi kita gemde hiru hari hap kumba mo pi besar hap tap no te ida ka jing start ketin jong play ban ada bat ngasi om ne tap ketin jong play ro hap kolom ne ngasi om ada ka school dah musya ka use da ka blackboard do chok dah menta kam dei kam use da ka whiteboard kala use da ka smart class dah baki khon jong ikin puli mo te balai pat ya ka ketin jong play pat am hikai beda ka tu ka style barem bai chong Baling imun ra da kato ka jinglong ayu kan kat ko mani ka pol manta kan apa upgrade ile dia upgrade kan pina kan ma ya ka mobile ngi update man ka por ya la jong pat puli bible pa satu babon lila susiania batang ki pastor benda ladhana oh pastor mi kai ba kila judge deh bu pastor kalau mi kai ba hari ya la dia pat pi Film lah ban judge ke school lada film pernah homework iki khon yang ngasih longo bai kan ni gawe pinai homework apa je sang em ki khon kim jum le ra namar ki mek pa kan ngot sai pej ki khon siapa ki shong Sunday school kan ngot sai pej bakilara bible kilara kopi kilara kulam kan ngot ba sai pej ta kum balik school lajir rutin khon lajir rutin ta ki khon katakan banwan saja sang Namar balai la jor pa juji rutin te legiseng. Tentang legiseng Bible oh la klep. Tundon nu kena balik ke school ba klep lakot. Dan. La da klep mo kena kimi kepata la kan mau. Te hang ni te kimi keparo klep te kikon te la biagi. Ha? Babon ni bamdan hiru Bible la jong. Kadi kata tentang de hikai ya aka tentang. Namar orang plil kata ba pli. Lada manta aingo yo blay kata lejim ta don TV don e bala man peni deh. Lada don le dong plit kita kisngap deh. Oh hoi ke days not ba. Hari kim kan mau ka verse yo. Ngala pa no fi. Mdi taman kan mau ke tin jong pastor kan mau saya ke dikot ba pastor ai. Namar pila ban lech sala jong. Ba pi puli ba tu ko dikot kalong dok long senam fi. Ci sen kalong kon ta fi ai ki kon dah. Namar ki kon kan mak ngasi ong mai gum ne nang kong do em ka kejet na ki kebe. Kabak kata kedut ke basengur nak kami. Air ru kinyo ke cingi kai ke benengkong nak kami ki kebaken kata ke basengur jong ka tin ke jong blai. Para basen ki yo am anong fi ki pastor am ki suk ki banikai. Tentang ka ba manikai. Mde tang ki pastor ni bahikai Sunday school pin expect tu do. Ya ki bahikai.
bagi nong kini ki klami kai kini bapli ki kai tang si kanta pi dan kondong kanta wa bat ki kondong pi tadai namar kata bangin laj am kum kai yeng aku abang pi hap kelas aku mi kapa pe hap kala ka bomot hap hai so ble la dapat kala ka bomot le pi orang job iki kun na ka pisah la biang Kata lah dia lupa kalenti juga jingjat dia pencop dah bisa. So ka pertai mentale panara ba no mangir gile ka cui tengah sutui ma fi se baron parar panara mi ta kata ta mun syate me layak betul hayeng am ka sutui ka layak urtit na me tongom me kata shet kata ada ni yo ki me pa ki shok ji thia hable ki khon ngim thanum da ha to le mentane kam ta me pa shong bai pora ta gom da kino le ben yangi ya kata ka pertai ka kala ka dei kata ka dau mun shua am ni layu ada rutin mono badai ban le ayu mujudun ka man khot ino no ban shut plau malayo sti nengkong do ka kam shut plau wow dia kata mun shua le mo ti forget me not ni tad bada thaj bahap prat hape mentam dan cup ngas tuai le jauh hi kon pipi allergy mun shua ta bat ka tru bat kampro bat hape le be perkat ko bali kalong kumta bali ime pa jungi macam kim tip ya kita kisah tarta panikai hikai ngi balong kumta mar bali kisutu ka jingem likat no hari ngi minta 8 jam balap be perkat tang bakin mi isngir ki mi ta fe siapa mi isngir la tip betakin ka hai kata hari ngi msya tai baki kin kendo itu ki jinge kom tu si vidang don mo pastor fair mengarang shim itu jiseng kena he kan urus tunat di school oh ya rakti lo tek dikena marsen keli kan urus tunat exam non beraktifan hi kene di pertai ta ngikwa ya ke ik ngikwa rengim kwa jing tenjo ka bible kong suk on dalam tenjo ipi mo nyu jing kemen sudah ba pihak ba bonjak ki tenjo sti cakap mentakim kwa re kata tadai nama ta ki kon samla jungi ki ngop kadau boleh tu pedang ken samla ngalongo pi atebe kiat secret khoini kwai lingim khenyi re busnio ngile mo tentang dah rit telang ot ni donut kwai ai di klo ci ai ngim khari re busnio kunta nang ta mo drugs itu kini baru sedang em ladon beterwa ada ngai internet abang apa kiwe nomor bun kuna senrang ngasih keliru kata kumnu fi diskret apa ipa tu diskret ibang perbibrat ngasih lisim tentang kami pa kepala keli pentang tu pentang tu me tu haptani ya itahi ne pathet kuntak tak terkeles dang toy kata di ne ya hari ngai nu kepala unum ongi kon semedi kita pas sedang lagi perlok kan mat ngi pelong iki kon am hapan long satar ada kata bikin nang ong em dah kaba bah akan digejuk kaba manta badi juk yes dah kam dan no dah kata di kebenta kaba mama kaba kam dai syok juk no how to ada ki kon ki patit janya pi ong nganung pentiet pet ke jinglong pi siata pala sutu ada vidon para pila sutu ada para ki pani eno pi ong em pet ke durjun ki kimla ban pediang ya ke rejection hey baka bible kalau ong lupa gospel lukas kalau nong ka khatnyo kalau ka bamla baka jingjen thot ka numwan ka wei ka benta rejection ngala ban nong ifi baka numwan kila ban pediang rejection perkhat ngolong ifi ka pajujia hak nunu ka ngala ban nong ifi ka hak pateng benrio baka jing suicide rate kan kio kat ne ko makio benta kimla ban take small pressure ki klap sutu ta ka bom chukut ki klam perkhat sei bangal lek ta bangal lek ngai ni jinge ki pelet nyo ki jing kong fi kampat judon kum kata la fi pet ya ka suicide rate kiu ba menta bar babun ki suicide ila dia bangong ngobriu di drugs di kiat kadi ka suicide hi masugi ski ban penyiap yo kani kadi ka bentak te kani kadi ka pol la fi tackle li briu ondol angop ka drugs am ka e pala ngai sedai shisha ngai isan ai shisha banong hoi ka ngai muncuri kata ba ka syok kadat yaki kamlang pun baik yaki ban shu e than ban kloro kamlang pun baik yaki ngimpat don ya ka solution ka ba krau ka wei gede stang ba don ka jing kenduk maki kok nama kan ong baik balawan rehab balalat ka ratio ka rit hata karit ba kata ra bakila elite beki wan kata kadi-kadi ke bentang ala banong fi ka ba kalau baik usai tan ulah kecap adu kata ban light kalau
ka ba kidon ki bala chi benai ki hab yang chi snem mas snem hadu bo bala pelak san snem ngalai ibu hab yang de hab yang san snem ula job ula hadin kata hab om melayu kadon teng jing jai berit bo umla man sha ai wong kadang la to ka jing man chua ki i lut yang ngadi kum ta te de namar kata shwa bangin poi ki khun jing gitu shwa ba ki kin kila samla bangin takli ngas ngongi haban bet lupa kapor badai por nama kadon ka ayom dah ka ayom bet ber ka ayom ot lada klem bet hakapor ayom bet ngan kimi ya ka jing ot ka ka ba tengah haman sung thuk ka kidon per kibru kilibet hakapor ayom ot dah kala kidon ki teng kami ngasi i ka ngomong ya bakam jumi teng si om potha bu kawang hi ku to mi ba da bantu belitung kalau ngi kata ngomong bakam kami yang dekat kam nama kam dei ka ayom bet tadi kata ngasngo ki mi pa pe ne ka por mo aku apa nai masih pi ada ba sutu ban bet ki kon la ki kon pi par kilaya he ha ne ka por kani di ka por pi ban IT bhai la dia utrai ban duai nama kata ma jong film di ka dok snam di bat ki jing bitar ke jong ki pol ada tho lupa ma jong pi kam dei bat ki tu da ka jing bitar ka jong ki ka jing duki ka jong ki ka jing sai la ka jong ki ka jing menti ka jong ki teng le mentale ki mek pale ki khon le menta ban rakti ki mek par kim tieng da kim tieng da ki baranda kim pai da email ro hado kata hau to kini mobile na sampai kilem no klung da shu lompat dia la dia ya ki samla na hai me ai no to mobile ke kini ana sampai nilem no di khon ni pi lada di menut ya pi ban kurah di la kurah ke yet hado kata pi kani di ka namar belai ba ubreu mentau man uwe puwe em haka frustration kata don bet anu kanaret kena namar mo ngastrat ba apa Bible school dan ni we yo i ai kata ka presentation ni ong baka jinget kaya lembat ka jinget sya la ngam nang ban sya am ngam la man ong don jinget bala ngam don jinget anu man re ro ka jinget sya makani ga de ke ba mes ba hagan dengan generation mentah dan kemudian dia so mau pir kendo ya gitu ki kena ki badang ke samla mo pun bestor bakum kita kena bestor mentah sisa casting plat bestor gaji muncul berkat junki bat sisa kimna bestor ban sim karai bat bakala bestor kali ki sim karai besni bat bandai bela di kemudian kata kadika last option bat dan era nanta makimi paro ti ngam ta badi kata kimi paro kita yang kata kikun kita yang ngam ta tadaw kikimi kiparo ban penhuni kikun alut kata pastor nong takadaw ka saitan yo nang tahipat yo to saitan takata jilong jung tu ari blok tu penyak penjawab sendang tadi kata da adir ke por tenemen to show pastor ban ya mengin nyawa ya mengin yu takadaw orang biang ke por begini ya keren ya kan itu pastor ya ada bakum kita kikimi kipa ani ki bakum kita kikun kadang orang mesti sen sangu blai te ba ngingiin makapor kepada sabiang kena yo banyak longkom ni kata ka bentar wa di ki pastor ala nga si keren mo kita hakajing syakri ba pihap lut por ba bagi samlar ngimi yo ye bagi samlar lut por ngasutu ba kong pastor yo ye publik im nanir wa maki wat kimilen tiro na ki video ye ruam hana katuk investment ba fi invest am halor jonki anong fi ka wan ko to ka jikman ma fi yo i ba ki ki wa ka hima ka tong blayam dah kuat baru fikir lah bani anu jor. Amar belai pila invest lagi. Fimio ye ngasih orang beta samlam. Dia kata duna tu pastor belai pelut por. Ngalit berkiri orang ba ngadali di syaru ngati pastor si mga. Samla. Kumta mo. Henry samla tapi hatkan. Ngasih orang beta hatkan. Ngasih orang ketuk investment param kasih so. Agak sama kata kay piong namar ba ngisu tu ngi experience deh. Mahapor bangidang ya buat mangibut ngi dan sangot mahusor ngi buat ipi. Tapi tu ngidang ya samla. Arngot na pedang jing kita kila isong kurem. Hari kita saasing arngot mah. Bangin saya isong kurem kita sampai ke poro. Ayo itu. Di hati kipor kan mau bangi jubuat BJP badi pastor bantai. Ma ngi juan jing syakri. Ngi yo ite ka jing syakri ka longkum no. Why kan no baje dan ada why se kibriu ki khot ye gi she yeng eng tu kan ma ba pi se shong ban slok bat gi ji e pi ki pastor ma ba pim ji slok tang si phang de hadu do hon jorot hi hadu bi ki da briu ki bitu ki briu ki da yo e ka tien ki da yo e ka jing kala ki da yo e ka jing plate
kadalami teng la khadar chi beji handai pik pukloi pat ban syong ban por bat ngi te teng hadu sau beji men step pidan ki khon pidan kurem jong hari pisong pat pi invest pi ai tu ka por pi sneng pi pin i pi hikai mo pi ai men siam ngi tingi i ka tu investment jong pi am kamlong le nei te ha ka tu ka por sisa mo dan ka por ngol pi ngim dan rete ka pisa ki kero ta syong ba ngim nur teng badong lat khan ne kum kam tai ma pi pa pila atip ti ngi bar bing la dan be ti ka jar pila su thu pi petan ka dur jong i itu kini la tekan dia kum da pla ya lam la pendisa la pen bam e kum tu ma ka sar ha ka tu ka por nga so ma ka judan te ji so kum sam la te ha tu ka por ma bam dan de dan ti le sim le ran teng badong rum so no di rum so no Hari pat ngi pat ka dot not ke jong pi kum kisah ke jeng pi itu pat ke jing dan kam jong kisam lama ting kap tu kan kom le jong pi am long ngi lan dah ke jem bang ngi apply lang ka jo tingi i sekini ki wi kisam lar ki bas dang ngi dang ban invest lang ka jo tingi ka dan te pasal kata ka jing sesok kam long le nei dah but haba syong bagi samla pi long samla dah pi semua baik kata ka mentality jong ya song samla pi tentang kom pastor teng gidon bakili kum no pastor pi tip kini ki gini ki jong juk ke mamenta ma ngimpat dia hindai ro si ong ba kuno pietep kau ingat suatu pada syong bar kiam kaya rap yagi kumno ban pengkrek kaktin ro namar ki kini ki ya lang ba kata ki ya tho ni sngap ni suatu ba ya ka ei ba ka don kam ka imlang ka salang ka jingkran namar ki dan hakane ka porta namar ki tip ba kalong kumno ka ni ka imlang ka salang ka menta but Dai na markata kum ki kme ki paro pi hap ban song tho ban hikai ye ki khon bakum no bakin em hakani ka juk ka pamenta no kani ka juk ka pamenta kalong very challenging kalong competition ru ko kalian ka jor plat competition ka de kata so ka bawan ra ba ka pressure ka de bejor plat competition ma nomor ba ngim mentah ka jela jeng ngim sa su te teng ke balik school ni ha ka kam no ka jing training tre su tang para ulong para na khasi sudah itu ngala bonong man ki kam la dan ro da ki we pat ki chat ben reu ti kini am ngala bonong ki kam start nani ngala bonong ki kam sempang ki kam wan sakmat ru bo i bobun sin ma ki jing puli ha ba pas matrik lan ka stol i kam bun ki kam wan sakmat gini ti kata ka warna kata ka competition de bar kata ka jingwan kata competition lah ka jing puli le la ne ha ka kam ka jam ne ki kawan ra kata ka pressure de bateng teng la don semanu no pen ken mau le ka no don manu badan ke jingkit klik ke bakia la khlan no kemi kepala ni mo ka jingkit klik giwan ka long yeng ke beduk te bawan kita am ke pressure teng so ka ong ka don no kata ka easy way out ma kan si jim no kono ka lenti am ka ban khamsok te kum ta don bakwa ban escape no ada ka ba suicide dan baong bandi no ada ka drugs la ni mo pelut por no baki pelok ni ya di ya bam no te kum ta namar jong ka pressure jong ka jing point no hi ban sim no ki rai bam de te ka jing em pi kata fi of fi ba kani ka competition kalong ka ba ma ha hangano no ka bantaro hangano no bantaro even tete ka jing sakri ru ile competition ni te banta ala manong fi ti pelong sen kum tingin pelong kum ta hari nga so bayam kata ka spirit ka be ka bamha pa de teteng i haban sung tho la ba de kan jaman sim na ne ha ba kan jado ai bo try ni lam yang ni pakaktin ka jongleng astran pli mo na ka sam ar pho de khot ka ba saw on ai hame ya ka jingkwa ka donot jong ne but on pendap ya ka jing per khat jong me baro pi kani de ka sam jo ka jing duai ban yo e ka jing job but hang ni tin ka jong blai ka ong ba uni uram ba jingwa jong ka sam jong David but hang ni ubatai ong ba un ai hame ka jingkwa ka donot ti ga ngai de baro ki long yeng ka jingkwa jo ka donot jong ki ba ki khon ka banung kong do kin long kita kiba ya haka jing tip yo blai bakin light nak was new but om tang kata but khang ni ka ong ru am but on pendap ya ka jing perkhat jong me baro mudai tang ban ai ka jing kwa ka dono baki khon ki long ta pip ngidon lang ka jing perkhat ini khon ni long kum ta ini khon long kum ta ni pen bana ta wat ya kata ro on pelong ngi haban so tho pat ngi haban pen bana ya ka jing job ken kumu kupa kon sorong ore ya kan u up lang ba ka jing pen kre but ustik naon wan por bu wanam apuson ya kata simet ukon wanam pi haki jiwam menris niang gede ka kam ka usni ba wan dos mas niang na dikata atas pembrim le ya kas niang la inu job ka pop ta sma pop ta vi kumnu kudup kata
ada kecil kerau. Kudup deh. Pada orang warajan. Kudup yo om hakajan siem. Kudup yo hakajan. Jong uta ubah ulale mas niang deh ngalam hakapop deh. Semapop deh kudup yo. Kata ka peniru ka dono jong ki paro. Anong ban benye ki kon la jong. Yo ki ngop ak mas niyo. Ada finang ban kudup bar fi pen kre da ka jinget. Kung ni kon ne ka ni ka kon nom tam. Nget ublay pen kala. Hari pen kre ayu. Hakan jadok tengi pen kre. Kani ka jaka nam tai tai kon, kani ka yeng nam tai ta. Kan la pen kre ta. Ka jam sempat. Pai ni ko pa da pen kre. Kalau kiki ka bakrau. Ka bakrau bat ngasngo em. Ucisu uperlong yang iwe piwir bagi long kumta. Bangi pen kre ka bakum no. Ya la dia lagi kon. Namar yangi ulah kudup hakapop ta. Yang iba pop ta. Hakat singi suatu bati berulai uji sum dan cuci lenti. Iwan ho ukudup yangi. Berhato ngi pati kikon la jonggen. Dia kata nak kuat banai mensem pi kimi kepak ni kepak wadu mensem. Ngamtip kikon jong fi dan hakat kerta kat no. Hari wadu mensem. Ma pi ki bersam laro. Kumbai sardon nila keren mau i pastofer la keren. Wadu mensem. Nang banyo i turai penrit dia lede. Omper bapim kamai lang kumba kamai kiwei. Ya fidon haka bawat kam. Hatang ka wel pi tip ya ka bom cukut jong pi kata nongkong ngalaman nong fi. Pila long lupa ki samla ki balakurku. Kumbau Timothy u kamlong arsap haga jinget. Aku abang keren fi ki samla wat long arsap haga jinget. Ada film long arsap jinget pi long ki ba lakurku kan. Padu blay udan ya ka plan ka bakrau. Tentang fi pek ka plan ka lakut. Kumu isak. Umdan isu. Wang ableng ali hier Egypt na kumno na. Film mo Abraham mo kecikirku Abraham kan man lebih ija cikirku Abraham mo sak. Umdan di isu la perkat wang ta tengah player bang Egypt. Play wang embet. Kata ka dikiki ke bakrau. Kum sam la fi haban wan ra ro ka jinget jong pi kan. Kam dei tang jinget jong me ka ka jinget jong pi bakla marsap. Bo blay ula menyalam ya pi kum bo yalam yo isak. But lada fidam don ki khol badang red lai invest ya kapor nopi bat ki wadom up dala samla ngan sapan bet yo la kham nang dei ti por kerta mo ngi ai ngo yo blai ha ka ne ka por manta ka ne ka jingi kai kla long ka jingir khu ye pi ngi le ya ka bangi ne dwai nam ta jong pi we ki ba pet ha ka ne ka por ka manta ngade ka por ngan IT se sardon mo ini lam yang i se ki jing dwai ini dwai ha ka ne ka por ka ba manta ken mat mai sa pelat don no ha ka jing pen kot ya ka ne ka program Show banyo banya dua nama mentah jongpi kiba pet ye kenika discussion hakan nika por nganget kala long jingker kui pi but ngat show bangin yo ban dua kwa ban pule nak tin ke jong play kong kumne na ningkong Timothy na kala nong ban ningkong khat bakat pra kong ya kani nga hukum nga IT hame ko Timothy ukhon jonga kat bakum kita ki jingi thu lupa kiba lalong menchwa japang jongme badaki men yo yele athma ya kata ka jingi le athma baba Tendengi iba upol udah thok Timothy udah ong sepang kata kita ki jingnya thu lupa. But Bible am kidan cibuan palat kita ki jing thu lupa. Namanta ke jing jingala apa nong ki kambuan ki jing thu lupa ban ke jing don kam ke jongi te hang ni apa te. Ke kambuan kadak tin ceblek ong ki jing perkat ki jong blei te ki kambuan te. Mau ban ki siap hadureu ro ki buan ban ni kata ke jing don kam ke jongi ro. Tiang ni tin jong blei rupan ken mau upol ya Timothy bekila don lupa kita ki jing thu lupa. But lingba kita ki jing thu lupa bapila ban yele thma sisa ka jing em bangi em hane pertai. Ka de bitang dak thma sudah kada ki jing yele ki babon hanrei pat lingba kita ki jing thu lupa. U Timothy u job ha ka jing em kum usamla u job u syakri yu blei. Ban ngatep roma ba ngiru kum ki samla ngi job ki pastor ki blada biak lingba ka jing long samla ki job lingba kata ki jing thu lupa ngi badan ki blang samla ni ngi job kita barok dak kita ki jing thu lupa kat kum ka tien ke jong blei. Ban ngat piri we pi we ki bakmi bat ki bapet bat pi ki ki paro kum bai pastor long ya thu lupa ya ki khon ki jong pi Nget piru pini thu lupa ya ki khon ki jong pi kat kum ka tien jong blei bat kan long bet namar ka tien jong blei kam num le phai thli show blei klam dala pandap ya ke ka bla thu ong ka tien ke jong tra teri kata aba pisania ha ka tien jong blei
kan long bet om haka jing start ka jong pi om haka jing tep jong pi han dai kat kum ka jing start jong ka tien jong le bat ne ka por nge utra ni om kan khui pi bat ngi yo ken ya ban ya dwai na mata jong pi kan haka ka por try jisu haka ni ka por ngi dap ka jing song ka try haka ni ka klemat bengi yo ka try ka ban kran ni kini ki jing ya kran ki jing ya pliu jing mot ka try na ka tien jong me na manta kini ki brang khia samla lam kum jur ki bla samla bat ki mek pa ki badan ni kum kini ki khon bat ngi tep try haka ni ka perthai ka dan sibon ba kita ki ba ka jing ya sham haki kum ini irta ka try jisu hari try me malang ublai ka try jisu be mong na du ka kpok ka jong ka kami malat itu yangi malapan kentang yangi bat malapan slero atrai du men sim khot ka try jisu be kuma malale yo Yohanes na pen baptis bada shisha try jisu me itu bat matip yangi bat atrai malada pen benalo pa ka try kita ki sngi ki jongi hakita kitab ke jong me ka try ka sam sis palap khandai me keren kata bada shisha atrai jisu malang ublai ka try uba pendap ya kita ki jingkular ki jong me ka try jisu wala menta ki yat sakma wala menta ki yat ka try ta ka lenti ka try jisu be jong ka perthai wala menta try ki dang jet ki dang snobang ya ke ka try ka jing pen so bha jong ne perthai hari kat kum ka jing thulu pa jong ka tien ke jong me ka try jisu nget ka try be ki phai shame kin em da ka ta ka jing thulu pa bat kin job ka try ta ka thma ka jing em ka jong ki wat kini ki mik pa ki bla du jing kermen ka try hari ki nam du sho jing kermen hari kin yo ka jing kermen ha ka ni ka klemat aba ki sngo ye kini ki jing hikai ne ka tien jome ba ma ki kin yo ka men sim jong ka jing slor ba kin klong bla kloi ba kin bu ela ki ti halo ka khli jong la ki khon ba kin pen bana ya ka ta ki jing thulu pa kam ka tien jome ba kin yo ka jing start ba kin yo ka jing champang ka try ba kum no ba ki la ban sharai ba kum no ki la ban sail ka jong ki khon ha ka ta ka tien ka jong me ka try jisu me kar khu ka try ye kini ki long yeng baro ki ba khmi ka try ha ka ni ka por me kar khu ki me pa me kar khu ka try jisu ye kini ki brang khia samla ba ki bla ki la long samla ro atra jisu be kita ki brang sedang ban seng yo ka long yeng ka jong ki ba kin yo kini ki jing hikai ka jing em ki jong ki ba ki la ro ban ya ha ka try kar khu ye baro ka try jisu be kham ta me ki dan ki men sim ko dor ki ba pang ki ba shitam ba ki dan ro atra jisu ba ya ling ba shibon ki jing ki jing ele ha ka jing em ki ba ya ling ba ki jing jar ka jing ki jong ki ngi dwai ka try ka jing pen khia ka jong ngi dwai ki jing palat ki jong ngi dwai ki jing pen em ki jong ngi dwai ka try ki kamba ki jong ha ba ki khot kar pat ya kar teng ka jong me ka try ma ong men yo la em ba kin da yo la em ka try ha ka ni ka por na ka no no ta ka jing shem ki jong ki ka try jisu dang ai bon na panchat bon me ki be ki dang la ban sakri me men ta shir bam chukot ha ka teng jong jisu ngi dwai amen amen amen